Ha ryngkat bad baroh kawei ka ri, ka Meghalaya ka la rakhe ïa ka sngi ïoh laitluid ba 76 ha kylleng ka jylla. Ha ka nongbah Shillong, u Myntri Rangbah u Conrad K Sangma u la kyntiew ïa ka lama ka ri ha madan Polo bad u la shim bynta ruh ha ka Rashtriya Salute ha ka jingïaid jong ki nongshim bynta. U Lat ka jylla u Satyapal Malik u la pynlong ïa ka jingrakhe ïa ka sngi ïoh laitluid ha ka ïing sah jong u ha Raj Bhavan Shillong. U Myntri Rangbah bad u Chief Justice ka ïing bishar ïing shari ka jylla, u Justice Sanjib Banerjee, ki la long hapdeng kiwei kiba ïadon lang ha kane ka jingleh kmen. La pynlong ruh ïa ka program kaba pynsngewtynnat ïa ki nongpeit ha kane ka sngi kyrpang. On the 4th of April 1829, U Tirot Singh, the Syiem of Nongkhlaw, led an attack on the British forces by mobilizing the Khasis. On 12th of December 1872, Pa Togan Nengminja had led the independent Garos against the British. Many of the leaders like them, like U Lokshon Jarain, U Monbut, Pa Sonaram Sangma, Pa Minot Sangma, U Wotep Kyndait, and many other unsung heroes had fought for the freedom of our nation.